Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kaseng Hinyo Tribe Youth Council, Northwest Khasi Hills District, Hapo Kajingalam Jong General Secretary Usamla Shembor Langrin, Haka Arteri Unai Wing Arhajar Puar, Kila Lay Banjurip Eka Surok Mairang Bypass, Hadien Miklayo Eka Jing Ujor Nakipat Ba, Halor Kajing Petray Torti, Makajing Slam Man Pendep Yakani Kasurong, Karkom Kajing Atho Jong Samla Shembor Langrin, Lingba ka jubab RTI, lalab bay kani ka surok ka bajrong kumba kilometer tam, lashna ha ka jinglot ka ba palat praklor, ya ka bala pentray da ka RLT Construction and Machinery lingba ka scheme CRF, jong usnem arhaja khat pra arhaja khat khandai, bari ka bala bopor ban pendep ha usnem arhaja arpho, Henry hadu menta, karkum ka jubab RTI lalab, baka jingtray ka rangsa sa kumbasan persen. Unia unong yalam kaseng, uloong bakaseng kanumbon kitien syu halor kani, Henry menta kan salay beban mudoi sendan, siya kaying bisyar, da ka PIL, halor kajing pentray torti, ya kani kasurok, makajing slam palat man pendem. Ta nakaliang jong ikum ka New Tribe Youth Council Northwest Khasi Hills District hadin ka jingut ki jingnam bat ka jingpen pau jong ki pajba khamtam ki bayai ki bayang ki bapanun kam ya kane ka surok Mairang bypass halor ka jing bom ihun ya ka jing pentrai ya kane ka surok te nakaliang jong ikum ka seng ni layo ya kaban jurep mentakasi kepada ke arterik jong naiwing hadin ke jing yo jing tip lengba ke RTI nak office jong di Mairang Eastern West Khasi District. Nakalian jongi kum keseng ngila file the right to information sa office jong II jong di Mairang Eastern West Khasi District bantip tikana halor ke jing pentre ya gane ka surok Mairang bypass. Te hadin ke jing yo jing tip jongi kum keseng ngili yo jing tip bala pentrai ya kani surok da ka RLT Construction and Machineries bat kum juru kadai na ka scheme CRF jong khat pra khat khandai ya ka bala sanction ya kani ka jingtrai ya kani ka surok Mairang bypass ka ba kilometer tam kum ba prakror nrulak te kai ka ba nakaliang jongi kum ka sang kalap hadin ka jingut jingnam ka jong pajba bat da mangihi dali jong khmat ngilayo ya ban jurip ban pej hadu hakan ka jaka ha ka badai bat kan ka surok Mairang bypass bat nagaliang jong ikum kasan ha bangiliyo ya ka jingtip ko babanya nak office PLD ngiyo I bayagan ka jingtray ladai ban pendap hadu senam arjar ho rek balengok kalong ba hadu menta kan ka jingtray ho lada ngin pej ka jingtha lai I bat la mention hang ne ba ya kan jing pentrai ya kan surok Mairang bypass keladap menta ndai persen kemudian kalau jandap hi kai setang persen te henry kum bakalong ka commission ba constitution jong kene ke surok habang ipat kalau jong khidmat nilap bat ka bapla kalong ka bi thamla hadu kata-kata ka surok ayu ka badai ka new construction ladon kam ban repair no menta bat ladang-kadang jong pi kum ki pajba baro ki papanon kam ki bayat bayang ya kan ka surok Mairang bypass hiyo iteng kreng dalagi jong khidmat ya ka jinglong bat ya condition jong ka surok nakalian jong ikum kaseng nisno ban ai kublai ya u local MLA bolong u lampang jong ing dorbar thaan ki nong mi khidmat kan top UMDC bat ki waipat ki no yalam sinong ki no yalam jong ka sinong Mairang penumyong bat ki waipat balengba ka jing trestam ka jong pi pen urlong ya kani ka surok Mairang bypass ka jing temuhi kalong na kamentapan pensuk ban ai
kajing sup ya ki pajba ki bayat bayang bat ki papanon kam ya kene surok hanre kum balong menta kalong dak kongpong kai ke bana kalian jungi kum keseng kemut ban ong habangi yok pediang lane haba kanu development ke badai ban poi hakidong ki thain ki silong ki jungi kadai ban long kajing mentoy ya pajba hanre kum balong menta kamairang bypass hatu ladengin pek lagi jungi kemat kasrok ayu kata ke batang hapo cisnem kanam shan kajing kali mata kalong hatu kadon ai cylinder kajing pentre kini surok nakaliang kajongi kum kaseng ngikran daga basai ya kane ka RLT construction and machineries ba kani kadai ka bo omfit hangno ban pentre ya kani surok bale nga ong kum ta namar ba ar kilometer krakror nrupnru la kemut khandai kror duna hanre kajing trepat ka condition jam trepat kalong kumne namar kata nakalian jungi kum keseng ngem don kam ban penbun kam ye kini ge boro nakalian jungi kumusan halor kan kajing petrai kini strok ngilasim ya garai bat kata galong bangi haban mudui sakijing bisar kabadun buram ban pek ban lek ban kam halor kane nakalian jungi kum keseng ikran sai ba ni pediang ya ki kam penroi ki bapar bawan ko isnong ki thain ki jongi namar kata kajing yo jing mentoy jong pai ba no snong ndai kum balong menta kajing pentrai kane ka surok mairang bypass nakaliang jungi kum indong elam jong ka SPC ngimhun hadu mata ngimhun namar kata tumang ong nadu mane bakadai ka new construction ka surok ka badai ka new construction ka surok ka bathmai andrai kum baka pa menta tang haki system ladon kam ban repair pat ya kane hoi kadang don kane ka kasan person ka bom padap kane ka surok andrai khandai person la dap andrai habangi pek ijurup menta artarik mata benai naiwing josnam arajar par ngilap ba kiba bun teli ki jaka kidai ki jaka kiba om ilong banito te lengba kan ka video bat ma film ba ki press phile yo i hangne ba ka condition jong kasrok kalong kaba nginom la ban pediang hadu kata-kata te nagalian jongi kum keseng ngin sale ke bron kam bat tumang ong nadu mane ngin haban yaj sya ki bor bahlor bat ngin mudui ro saging bisar kabron borom lengba ke PIL